hakaba khatduh urlong ka jingtrang bat ka jing angnot kifan jong ka Barcelona na ka banta jong Rodri urang yelakai jong ka Spain ngi pedang singaba bat ai kublai yapi sa jisen shakane ku video haden ka jingakran ka balane kumba chita yaw tam lane arta yaw hapdeng jong ka klub Barcelona bat ka klub Manchester City na ka banta bansoi ya urang yelakai jong ka Spain kata Rodri urang yelakai ubala job ya ka welcome menta usnam arajar arpe hundru rengkat bat ka Spain bat ubalongro u best player of the tournament hakane ka welcome menta usnam bat menta kala poi ka bakot hakaba kine ki artali ki club kila poi chaka jingya sing tho jingmon na ka banta une urang yelakai kumban sukdaw hangne artali club ki barat ba na ka La Liga kata ka Real Madrid bat ka Barcelona kidon ya ka jingthmu bat ka jingkwa bansoi pan manra ya une urang yelakai jong klub Manchester City shika klub jongki Andre Rodri ulajet ya ka Barcelona ya ka Real Madrid banlek penyeso hakane ka ayom yelakai kabathamai kata jong usnam arajar arpeu hundru arajar arpeu hanyau katkum ki khobor laitho baka klub Manchester City kaladap ban monjur na kabanta ban pelaj ya une urang yelakai ba ulaj ban penyeso shika klub Barcelona hakane ka ayom yelakai ka bathamai bat ka klub Barcelona ro kala manjur bansoi Rodri na ka klub Manchester City hakador ka bahanyo peu hundru pensan million na ka banta South League ki ayom yelakai hakaba ka kontrak jong Rodri bat ka Barcelona kat kutno hadu usnam arajar laipeu usnam uban sapenlong biang ya ka FIFA World Cup kane ka khubor kalapan kemen shikadai ya ki fan bat kinong kersan jong ka klub Barcelona namar ba ka klub kalapan hun ya ka jingtrang bat ka jing angnot jongki da ka basoy bat banra ya Rodri shik klub Barcelona na ka banta ba unya da kai hakane ka klub sakawero kalong ka aka ka bakis ngau halade bakila job persha ya ka Real Madrid namar ba ka klub Real Madrid kadon ya ka jingtrang bat ka jing angnot makaro bansoy bat ban wanra ya une urang yelakai shaka klub jongka na ka banta kane ka ayom yelakai ka batmai kuble shibon ya phi ki basngap bat pe ya kane ka video in se kando bat shampat bat phi hakawai pat ka video bat second mau panyon you to subscribe baton kuble shibon